Uyon. Nampak di biang mo. Ka satwa sil shek perkunjuru ka masram sena di blok kadang guna ba bade ka kilat sumara bade ko ke te mata kantina le ka ke su satwa sil shek ni lawan ban kedu i health minister ko ngaparin nando ban pensau ya sibun kimat bade bade ka ko ke hapo satwa sil shek ban kunjuru hapo jang ka masram blok te kaban kong kalong ba nagalang jini le yo pang snow ha de ka jino kam jong ka hospital sispa jing tia le ka 100 bedet cc po mokruan kumba super kamau ha jing sha kene ka cc la da pang plin do panai Disember jong senam barjar puang dang ni panai Disember beladap are ba susi per kalong ba kadang duna pun ki benta la kalong ki machine de ka intensive ha de ki ICU ki staff nanta ki don ki benta kum ki ambulans ki pos per ki bahab dong kam sanction nagle sarkar te pre kaning le yon panso hai minister te ka bar pot kalong ba ni lakran ru minister bade ban ka janong kam ban don ne ka building jong ka office jong ka district medical and health officer jong southwest sil shek namar ba kumba kalong menta kalong ba ki nong tre jong ding office ki lapan per kam ya ka jakasa lani ka quarter ya ka ba jong ki doktor bagian syong penuh office ke office di MSO nata kawai kamat kalong ba nagalang jungi kam hapo wa ka JPC nado ban sanction so way doktor nanta ban ai biang ka ambulans bat kumjuru ban ai pharmacy sampo jong katai ka PHC ka basau bat ka banging layo patso kalong ba kidon hajisha kidon kini ki health sub center kumba artli po sa research ki ba jing sha ya ka jing trai ne ka building la dap hare ka pa susi kalong ba du mentam patla ban sanction ni ki staff ba de bandon hapo jo kini ki health sub center te kata kalong hapo ma thong bat kunjuru hapo ma krawang ile pung snow ru de ba kini kamat hai health minister te habede bi jono kam hapo jong ka masram se di block ni la kran bi jono kam hapo jong ka masram CC nomor kani ka masram CC wala ka cover e bro ko blok de masram harai ka duduna la kalong ha ki jingdon ya ki tiar kum ki ultrasound ki x-ray ki wai bar kum juru abade namar la rangi le jiwo itu ka CC ni kan kam subot ban repair ya katu gini benta barwat dan iron ya ko ga CC ru kum juru te kabas sakawai pat kalong bangi le yo ban pensawru abade ban bu ya ka health sub center sakoi ka health sub center hapo area weloy mo yang nomor jisha kani ka thang sab samper ka don ba khandru television ka don dan jan bat ka don mo ko sub center te ila ajumut balak nono ban pri sakoi ka health sub center hapo mo yang nomor kani kan thu ki lai television ha ka ba ka jindon bi television ka jan kot kumba la hajar mo de te ila kanturu ik so ya I kong bade minister in charge jong ka health department ban wan raru ya ka health sub center hapo snong jelap kani gadon kasnong gadon harum tolong pleng hajan pen soksau bat kadi kasnong hajing sya kaladon gajing yakran naik bor sarkar berki trajaka berkaladon ru gajing ajaka gajing soy sekolah pleng ki arlang mamla ban ai ka jaka ban snai ka health sub center hapo jong kani kasnong harai belum mata kelas sakut kuntu tenta naglai juni layo ben kendu I kong print ha ka bang ilong ba in sanction na ta ban snai ka health sub center hapo jong kani ka snong ka ba khadu bat ka bangi layo ben ekran bi ko print lendo kolong abede bet ka ban upgrade ya kani ka dangar PC syaka CC namar kani snong ba khamjangai na ka CC ki bobun ki snong po bajan bade pej po ka dangar PC ki don ko ba khatsan do 4 kilometer sapo mo seram CC bat khat lani khatsan do 4 kilometer sapo ran kor CC jo ka southwest sil shek tingla ajeng murru ya ka I kong apren bedeng perkhat ban upgrade habade berkani ka banta tengi setengah ru ben tu ni ben kalem jong I wala im semlala ban kular lut ban le kini himat jeng dawas ka seng hari katu kini ki banta ila kransai ila badil ong ba insa siem
ban insekran nam taban le baron kam tam dei bat ki juno kam kum ki ambulans support service selshek bat kum juro bede bat ka 100 bedet cc bat ilong yangi ba in pensau ya kani kran ya kani aga sarkar khnang ban yo le ke baron kam bat kum juro ba insai kendu biang yangi hadin artayo yai nam taban yo ban kran kam ha bede kini kimat ya ki bangi la pensau tasi